Mynta ngin ïa peit mano ba kham senior ne kham heh rta na kine ki san ngut ki rangïalehkai kiba ïoh thep bun gol ha ka jingïalehkai international kiba nang mih madan haduh mynta u snem 2023. Ngi tip baroh ba u Cristiano Ronaldo u dei u player uba ïoh thep bun gol ha ka jingïalehkai international na baroh ki player football jong ka pyrthei. U rangïalehkai uba kham rit rta na kine ki san ngut ki rangïalehkai u dei u rangïalehkai jong ka ri United Arab Emirates, u Ali Mokot, uba don ha ka rta kaba 32 snem bad u bat ïa ka kyrdan kaba hynñiew ha ka jingïoh thep bun gol. U la ïoh thep haduh 81 gol na ki 109 tylli ki jingïalehkai ki jong u. Uba kham heh ïa u Ali u dei u Robert Lewandowski. U Robert Lewandowski u dei u rangïalehkai jong ka ri Poland. U Lewandowski u don ha ka rta kaba 35 snem bad u bat ïa ka kyrdan kaba phra ha ka jingïoh thep bun gol ryngkat bad u Godfrey. U la ïoh ban thep haduh 79 gol na ki 142 tylli ki jingïalehkai. Uba kham heh ïa u Lewandowski u dei u Lionel Messi, uba dei u rangïalehkai jong ka ri Argentina. U Messi u don ha ka rta kaba 36 snem bad u bat ïa ka kyrdan kaba lai ha ka jingïoh thep bun gol, ha kaba u la ïoh ban thep haduh 103 gol na ki 175 tylli ki jingïalehkai ki jong u. Uba kham heh ïa u Lionel Messi u dei Cristiano Ronaldo, uba dei u rangïalehkai jong ka ri Portugal. U Ronaldo u don ha ka rta kaba 38 snem bad u dei ruh u rangïalehkai uba bun gol tam na baroh ki rangïalehkai football ha ka jingïalehkai international, ha kaba u la ïoh ban thep haduh 123 gol na ki 200 tylli ki jingïalehkai, ha kaba u la tam haduh 20 gol ïa u Lionel Messi. U rangïalehkai uba heh tam na baroh kine ki san ngut ki rangthep gol ba kynsai jong ka pyrthei u dei u Sunil Chhetri na ka ri India. U Sunil Chhetri u don ha ka rta kaba 39 snem bad u don ha ka kyrdan kaba saw ha ka jingïoh thep bun gol, ha kaba u la ïoh ban thep haduh 92 tylli ki gol na ki 142 tylli ki jingïalehkai ki jong u. Bad dei lyngba u Sunil Chhetri ka ri India kan sa sdang ban paw ha ka jingïalehkai football ha kine ki sngi kiba mynta.